Da ka jing sko khia ka bajur halor ka jing le don bor jo ki puret ka asam hapo ka thain right nong tung block 2 ha ka khatlai trek mataw banai ki pai ba nong chong shinong jo ka madan umwang sabuda bat jatalong kilami pai ba ban chong kalai mangor ha ka shinong sabuda ribhoi district ha ka ni ka jelang pai ba la lam khama do ba bi so tun chairman ka sinjuk ki rang ba shinong jong ka right nong tung uba shan roy mukhem rang ba shinong ka sabuda usamla siudor khama president ka seng samla shinong bat kiwe Nakaliang kinong ilam kilay thu bakani ka jing mi pai ba kalong patin pawe ka jing persha halor ka jing sha kem ju kilay ngot kinong shong shinong ka shinong kalong haki pulit ka asam da ka bakin no bakani kilay ngot kilalet bantang ya ka wei ka jing kiem sulap selente su kem ki kam kem rat de I ka ki kmi ki khan yang den snok no iste manos te ban pet pat I khan ki te manos ban sa ban cha ban da bat sa ki sete haba klem le ki kum na haba tang suli suwan ki la ka kam la cham la chong ki te si ban palai no ki se Habalai ban kami ya ketika jingking nak liang kinong ilam shinong kim shim lalap ikum kita kumbala kenor ki pulit asam bat kumta kila dawa bade ban palai no mardor kini kinong shong shinong klam kanu ka kendon namar kani ka ditang ka jing keno ka baklem nong rim mar senti be kani ka jingja nagaliang jonga kumrong ba shinong bat katu ka nengut kiri rong ba na po shinong nila let I ban sakhi da laki jong ki khamat na ha ketika jaka ka ba kadan ketika jingking hanre nimlap be kono ka jingjulor na ka dak sniu jong ketika jingki Kila pun pauru ke jing persya ka bajur halor ke jing khang nanti ya ki pulit asam ki pai ba nong shong shinong ki bale yo lihat lani wadi ki nong pang nong shitom ki bahap balik sumar na kate ke jaka Ngi ba mi ban le thiet jing thiet cha khandau so ngem nom lai ka le ka wan ngem no ki pulit ki la pha ban phai ka la na yangi ke nge ka ta ke ngi ba ngi syam jenjar palat sa ha ka we pat kine ki bri jongi ki bla sha ra khlam da ka daw khlam da ka no ka dak bakila ki le ya ka te ka chengkiang ngim yo I namar nga ki dang step na nga la le pe ya ka te ka chengkiang bom don dak ka e ro ni kum ki long kmi ki ba don ki khun ki ba ni dei ya ka ban le ban pha ya ki khun ki sewa seneng kham tam ro ha bangi don ki khun ki ba pang ki ba shitom ni ling thmu ya ka bangin le wa de ki dawai ki resin lane ngi thmu ya ka bangin le banwat ya ki jingbam na banta ki khun ki jongi rei tang na ka tau jong ka jing khang dam kani ka sarkar ni do nong na bat ni nimla ban yo ya ka e ka bangi thmu rei ka no ka jing snosi bat ka no ka jing snok thang haba prakhat ya ka jingja habangi kum ki breu habangi shong sa hasla jong perthei rei sibun ni mat ya ki jing tang kawe ka ba ngapen ka bas pen snow lengo yangi galong ba hato habadon kita ki baya ther jimut bat kidon kita ki we arngut lane ki ba le ya kita ki kamrunar hato ka dei mo ya ka ba kin thang dam no yangi kum ki pai ba kum ki nong snong hi baro ka we kani ka jingle ki pulit asam lawan ra jing jinjar ki pai ba jong ki te ki shinong Kila penram ru ke jingkuman jaka sarkar Meghalaya ka barang ya yo thia manla khlam dala ban shim khia ban pinbe yikini ki ja ka japot ha ka right nong tung baladawa ru ka sarkar Meghalaya ba ka de ban shim khia mador halor kini ki jingdawa jong ki nong shong shnong shwa ban mi ka no ka jinga snam ha ka jing shong snong kum ki nong shong snong nadu ki long kumi ki long pa ki khon samla baro ni kendo ka jing ni don kam ya ka lej ya ka wan ni don kam bun ki jing don kam ha ka jing im ka jongi kum bro tang ba le kum nos de ha bang ya kendo ka ni ka jing khang dam na ka liang ju ka sarkar tangi kum ki nong song snong te toy ni perkhat bangi kwa ba ka sarkar kan sim khia no yangi ki ba shong sikini ki than bat sikini ki chaka ka bangi kendo ya ka ta ka jing ka bangi mat haman laki snam haman laki por ngi mat ba ya ki jing ka ba ni kendo tela da ka sarkar kan sim khia no ngi kwa no ya kata ka lenti ka basuk ka bangi ha ban ya ki ba ngi ha ban le ban wan ban thot dawai ban thot dai sin ban thot jing bam ban thot jing di dia hlor jong ka ka kam aba penlengo hanga kum riu ra jong ka po snong khlong ba balai ba kini ki pulit jong ka asam ki ba don ha po me hang ni po sobuda adami ka mer sipho tare ba ila kam ya kini thna ki ba po snong laingot
bat ka jingmi jong kini na ha kani ka stop jong kani ka sipu tre kalong bat mi na yeng ban lek ot yo tu yang sa bat hadin kata borok sisni ki rung saklau bat hadin kata on dalam mit ketuka kapur kilai wan pai bat lalap no slap tiamat halor ke jing slap jong kani ka pertai ini ki kena borok laingun ki beju yemlien ban yamat ya kani ke jingdi te lese ha kum kani kini borok laingun kilaya mi na klau bat kile poi su kolong saja ka bedon kani ka jingpen buat kila ya le ya ka bat hadin kata ha kani keju ikesni kabakini ki kena kila mi kolong bat kila ya haumi sulok ubaya nang ni na suda sama dan uang na paklong kimi na senong paklong bat katu kat ni ki poi hakmat jong ka de senong ki lai kendu ya kini ki pulit jong ka asam ki basa hasa buda te haka jaka ka bala jan poi haka lat ka banjat set kot set kli uang ki la kemno ya ki pat hadin kata bakil kem ka ba pen sunggung longo ini kinong ya lama po ka senong ka tau kolong bakini ki pulit jong ka asam man laki po ni tu yo bani kren ya kinu ki kam ki tingi kendu aga imlang salang aga yat ke jeng hak dei po senong po tau hurei hakane ko po pat ilara ya kini ki kena lainut kim simla don jing tip ai wat sya kabor jong ka senonggu te hadu ni penpang ten ke ajing sungulong ko bakrang kolong hadu menhunin men start por si phau ji ai ni dang yo ai kani jing tim adin bangi la mi na yang bang lewat ikini kena nomor bakim sim la poi si yang nilai banwa ban ye kendu yau IC apo maulos nai adin kata ngila yo kacing tip bala ra ki pulit asam lengkot ha kani opo yo cing tip ya kani jing jia na IC no maulos nai tengila ya perkan bat hadin kat ku kan epor ngila ya kendu yo MDC bolong ba satlas marnga balawan ban ai mensim ru ya ki long kemi ki bahayang hasam na kamta kini ki bla saat ha kini ki bor jong ki pulit asam bat hadin kata ai ni ai ki jong sungu yo MDC jong ka mauti konversi ubala sim khialam ya kani kam banyaram na kumta ki briu ki jongi sa kani ka dong pat sa kani thain om tang ha kani ka ba menta kalong na kipo si kipo uku don kat banyaram ikini ki jing be kendu kini ki dong pat ki thain ki jongi